Halo, ngapa yang subhai pi sesi sin pat. Syakane ka amen faithful and true channel ka apologetic pateng. Hakane ka sengi syawingin sedang yakene ngakwa ban yatu api chipang kawe ka medal ne kawe ka ding pna ngiong Saint Benedict medal, Saint Benedict cross. Hakabahang tu la tho ya kejing duai ban light luit na kejing syak te syak kum ha umen sem boman bajar ubadeng ya kene medal ne duai de gini rosary hang ne ngan IAP kini kidur ne don ke banikong ka de ka medal ke bar ke de ka ding pna medal wala ban bu halor me badwai ne halor duan ka kene ka nombar ke balai pat kede ka medal pila ban wa ne pila ban ra chano apa pile ban duai halor ki bahi hasem jung pi halor ki khun ki kti halor ka tengah halor utenga nang ta ka pasau ngi i hene rosary nang ta pasan u jing wo ya ki shabi ne terjup shabi dan arjat hene ta kene ban riu deka sisong hang ni don hadu ispoteli dia kidor jong kine bad kumno pintiet kine ngan ai happy haka description harum pila pintiet kine kine kilong ki medal ki ba yarap yangi hadin ba ngila pha ha ulang dok soblei pun kerku yakine ki kelalong ki sacramental ki ban yarap yangi habangi duai lomba kicing duai bala thok hang ni kum hakane ka medal badan hakane ka dur ke banikong hang tu pila ben i kidak CS hang tu kini ki dak lengkot jeng kicing duai te pelun ru dan kicing duai crux kicing duai ini ke serang kum ni crux sacra sit mihi lux non draco sit mihi dux ta pelun tu ka circle ke jeli jong tu ka medal tho kene kicing duai vade retro satana nun quam suade mihi vana sunt mala que libas ipse venena bibas kemud crux sacra sit mihi lux kemud tu ka kajing syai ka ding pena kan long kajing syai junga nang ta wat ai ba u setan un nyalam yanga non draco sit mihi dux nang ta vade retro satana kemud kino nangau setan nun quam suade mihi vana wat pin bit yanga bam hi mame yakabi jome katai de jing tuai jing be ya uksuit nalade om na kiwe kajing be ya uksuit nalade ngimde ban sutu ba bang ideng kene medal mi tuai halor jono bangila ban be ya uksuit ne boman nano kene gede jing kentait nalade ya uksuit nalade bangim sha ya uksuit ban shong hangi kumbangi siam haka city jong Jacob kalnong ke pasau tukat nyau bangi pendamila de haublei bangi be soitan un pet halor kata konong rim kene kene jing duai ngimla ban penerkam kene ke medal ban duai la kusut yano namar ngikum kiri pajba ngimla ban don de kene kabor tangki leng dok soblei bat kitu kileng dok soblei ki balayo jing bit ba kham kerpang susu na u bishop ya ki bangi ong ya ki u exorcist e unong lauk suit palatung da u bishop di kini pila bentit haka description hapo sapet hang tu satiet ya kini tamantang sang no ya ke ba ngi dei ban pet mata ka sengi wa ka apologetic pateng di hang ni kidon kijing jia sepang wei upop uba kerteng upop honorius di
baling sa yalam syakane namarba se don kibriu kiba berkat namar hakane ka tayo baladap ngalaong syapang kajing bom la ban bakla upop te la se gila ban ong kedan kuwe kajing jia ya we pop pekerteng pop honorius katu kajing jia kapan sisya baki pop kim long ki bom la ban bakla namar une pop ulalong uba la bakla tiki ong kumne lada une upop u bahikai bakla lene heretical pop ula bakla hadu kata-kata hakajing kai ya ke thmei jing nge lene doktrin kumno ngila ban nge ba ki pop ki long ki pom la ban bakla kata de kajing kili ki ba la sigi la ban don ngan ong biang sa sin kajing jia yo pop honorius kapen sisya ba ki pop kim long ki pom la ban bakla lada une upop bahikai bakla heretical pop ula bakla hadu kata-kata hakajing kai ya ka thmei jinget lene doktrin kumno ngila ban nget baki pop kilong ki bom la ban bakla ti jubab ya kene galong lada upop honorius ubalasan syar ya ka balang kum upop nadu kasnem nrius pa arpusan hadu nrius pa lai pupra tu lada une upop honorius ulayeng sisya halor kejikai bakla jongka monothelitism kata monothelitism kamut kejinget ba ujisu uladon tang kawai kamon omdei ar kabalong kawai kamon hakajing long briu jong bat kawai kamon hakajing long blei jong tikamut kata kejinget ba kini kita kejinget monothelitism kejinget ujisu don tang kawai kamon te lada kalong kumta walada kilong ki ong ba kilong kumta kini kibriu ba une upop Kristian ya kane te wala kata une upop syem lahikai ya ka kum upop lemne ba ula penbena ba barok ki Katolik ki de benget kumta namar kata ya ka thmei jinget jong ke jing bom la ban bakla upop kam syem ladon ha kano kebalong persyak kebemut ba lada upop ula don makana ya kene kar kom perkat perdain ba ujisu ula tentang kawai kamon lese ula kren lene ula thok tang hanore hano tentang haka Dorbar Vatikan lening yongka Vatican Council kepading kong ya kepala syong haus nem syajar praspa nyopo da kapati kena lene definitively apareng kab labatai kumno bat lano ya kajing perbena upop lakhen ka bomla ban bakla de ki bishop kepala syong Dorbar hauno usnem syajar praspa nyopo kila penmi kane kawe kajing thok ngi hikai bat ngi ai jing batai lene define ba kalong ka dogma kamut ka jinget lene ka jing sisya ya ka ba dei pan nget tak yang dogma ba kalong ka dogma ba kan jablei ba la pen pau ba ukle du ba syong harom haba ukuran ex cathedra kata kamut haba katba dang pendep ya ka kam syarai bat uno hikai jong borok ki Kristan dakabor jong ka ikhtiar apostol bakli idu u ai jing batai ya ka thmei jinget hakabaya dei bat ke jinget lane ka tip hok ka tip sot ya ka ba dei ban bat scam da ka balang salonsar da ka jingerap jing blei ya ka bala kular ya u hau Petrus bala kerku uradon ya kajing bomla ban bakla dakaba unong sius pa blei kemud ujisu ulamon baka balang jung u
kadai ban penkubur. Kata kadijing penbena jong kenika Vatican Council ke banikong haus nem cejar praspa nyopau. Klaim daya keren ya kijinat sepang kani kalabiang tang ban sukudau ya kijing penpau lan ki statement bakersyan ya ka monothelitism kijinget ba ujusu ladon tang kawai kamon om dai armon mon bri mon blay bala ban syam tang hakisiti ba jarjar jong ni upop honorius om dai habatip pajba ki balong ki jing hikai ki ba dapen bena pajba regiri basuya ya keren ha jarjar tang kato keningut ki briu om dai hababun lene ban hikai ba ong bade ban ya syaskor de kanil de ban ya sengaplut de kanil de ban budut de kanil jikai om syam lalong kumta kajing penrem ya kum unong hikai bakla lene kum heretik daka Ecumenical Council of Constantinople house nem Ruspa Prapuway kamsyem pensisya lane bahkan mud dah kumui pat u honorius simet lese unlong u heretik kumba don ki start pule wat benya halor kabalang ki banget kumta Henry om syam ladon mana-mana ru u banget ba ula pendon kam ya kai syuki pop jong u ban hikai ya kata kecing hikai bakala jong u lane ban penlong kepala te ya barok khot jong kebalang barok kawai par ki don sa ki wei ki start ki balen bah ki siti jong u ba ki don kino lane kano kecing hikai bakala lane ki pen scam jeng mut ba u honorius ula sujit ya ki kentin ba ula keren lane la tho klem da perkat ba sakiwe pat ki perkat ba u honorius u pop honorius ula penrem ya ki jing perkat lane notion bo kris ula don arteli ki mon ki ba ya persya kaba long ke kaba dei ban le ha kino na kini ki jing long jing man lane scenarios wala kata ya ki jing bomla ban bakla upop kumpala singh tu ki katolik de ki spa snem om don jing shakta ru em kam jong u honorius upop honorius wala ya nyau barok kebalong ka sabut haka history persya ya ka jinglong bomla ban bakla upop keritang ka jing penklet ya ka mat pekongsan dan ki ong red herring ki katolik barok ki priang ba ki pop simet lese ki laban bakla haki ki bayadai pat ka theology kumbalong haki wei ki benta kumbalong lem ki wei pat ki briu upop ubom syem la pule ban yo jing tip lena study ubala duai bat uba puson halor ki jing maya jong kris un om shuyo sebun ya ka jing tip ne ya ka jing tip bajiliu tang da ka bor jong ka jing bomla ban pakla jong ka jing long pop jong u upop ubom penroi lene nurture ya ka jing ai jong ka jing nget hakot onot jong u tang namar ba umen sim ba ku ya da ya u nakaban hikai bakla hakerdan ba udon un syem ba shen unsa artatin wat hadu ba un sahap hagejing ai jing hikai bakla kaba mi nakejing skotu theology jong u sasisien ngiyo ya kejing skotu bakla halor keteme jinget jong kejing bomla ban bakla kaba mi na kejing ya terkonia jong ki protestan persya ya kane kateme jinget sedang don su ki ban sawo no ki kristan ne ki wepat ki kristan bom de katolik ki la ban ong kumne hooj henry om tang u honorius u balong unuksa jong upop ubo bakala kumno pat sepang upop bekerteng u liberius pat u vigilius kiru ke hikai bakladu hato ka jingle jong kiru kampen ya ka jing bom day kata ka jing bom la ban bakla jubab ya kane kalong
Kini ki artili ki jing cia. Kim pen kela bakla ya ka jing bomla ban bakla. Ini Catholic infallibility. Ngong biang kini ki artili ki jing cia jong kini ki arngot u Liberius pat u Vigilius. Kini ki artili ki jing cia kim pen kela bakla ya ka jing bomla ban bakla Catholic. Ini Catholic infallibility. Pada day kum urushimet ne haba shimlang. Nang ta syuk ya ki kendon ban pendep om syam lale. Ki jing perkat ki yaper la u Liberius u bala sensyar ne long pop hakisnem lais pa san puar hadu lais pa andru punriu. La une u Liberius u la pen keny bat la soy ya ki jing keren u Arian kata kajing hikai Arianism kamut ki lahikai bakala ya kebala sapriang baha hakajing sedang jong kebalang kebalen ya kajing long blay bapura jong Kris ki Arian kita ke Arianism buat kita ki bahikai ba Kris umlong blay bapura Henry lada kalong kumta makana kalong namar ba une ubreu u Liberius ula set patok ha upat Syah Konstantin ubadai nakakunhun Arian jong u Arian hapok kajing syak berngem bersit baun sa syak penyap ne syak lek sat ne torcor da kata kerkom jia kata kajing le u Liberius kam syam ladai kajing penbena pajba da kajing lightload kalong kapasisya pa u Vigilius u balalong pop hakisnem san spak lai pu nyau hadu san spak san pusan ula pen kelai ke jengmut pat syam lalong u basai halor katokane syapang ke jenglong ju Kris lane Christology ha ke bapa upau kumba menjur ya bat ki benta jong ke jing hikai bakala kum kaduksa ke jing artili ke jing hikai bakala monophysitism monophysitism kemut kajinget ba Kris hadin ke jinglong dok lan jinglong breu jung ulalong tang ublehi umdei ba udon ar jinglong blei ba jinglong breu hakajuk kapor na tasam ki par ke jing hikai bakala jung Nestor lene Nestorianism kemut ke jing perkat ba kini ki arteli jinglong ke jinglong blay ba jinglong breu jong Jisu kim sim lalong sisya kumta hendre la syusim ba kalong kumta hendre kamlong sisya kumta kemut hakamet da ka jinglong jong Jisu pura omdon kini ki arteli ja jinglong ba sisya hau hendre spangkawe ka siti ya ka ba syutharai ba ula priang ya ka te ke jinghikai bakala baningkong la nhiều sikai bakala baningkong kumut katu kabong monophysitism ba Jisu umdon arjinglong reach pangkate la nhiều da buon ki start bakadei ke ba shu soi tu ke ba la shu forge ya ka jing soi le jing sign Upatsya Justinian ula kem ya upop da kabor but ula set bendi ya but imat u Vigilius u bala telot nak kata jing set bendi ula kren ya kiktien kiba syem ladai ban kren nakadau jong ke jing berngem berset but ke jing penting tik kumba lale ya u Liberius ha kano nakini kijing cia ka jinglong jongki hakapor pa kini ki pop kilapen mi ya kitu kijing keren par kar komlong jongki ha kitu ki por kam syam hap satya ha kata kebenta jong ke jing bomla ban pakla ublei ai ha ki pop ya kasap jong ke jing bomla ban pakla om nakapenta pakin yo le sahu le enjoyment henry nakapanta jongki bakin dubla ban hikai ya kijing sisya Kristan syakabalang barok kawe
Kat kum kejing kular jong uji suhi. Om padon sisin ru haka history berjalan jong kebalang Katolik. Ba upop lahi kai bakala. Ya ka tip hok tip sot. Lene ya ka temei jingej. Ban sim naka posok jong uwei unong tho. Weda ya ka jing hikai Katolik. Lene Catholic Apologies. Uba kerteng Patrick Madrid. Maksudnya mereka posok jing tho jong u honorius siam lah hikai bakala. Henry siam lah penbej ya ka jing hikai bakala hakapor ka babiang. Da ka ba ai ka jing penbena ya ka jingej Katolik babej syabaro ki pait rengej. Di une Ukraine utho hak kane kerkom spang une upop ya ka ba borok-borok ki breu ki ba persyak pop ki ong ba une upop honorius ulale ya ki ba bakra ka ba krau ba. But ba kata jing ong jong ki Katolik ba upop udon ha kata apa Ukraine ex cathedra ba umlak ban bakala kemut kalong ke ba bakala nomor upop honorius ula bakala ulah hikai bakala. Kani kamde rika jing sisa hadu kata henrei kidon kidau ya kiba lalong kumta di kumpa ngila ya tu mene di to ngin ya tip ya ki kiba la jia sisa ha kitu kipor bat ke kadau balami kum kata bat ni idiban pej berbor ban wat ya ketendrai jung kicing jia om ban syu penkut la ka penkut ba kila lek kumta kemut kila long ke babakala re ki kidau kum ha kitu ki arngut kumala jia tu ki arngut menema Liberius but Vigilius ki bala jia ya ki mo kila sya berngem sya set ki sya berngem di dena ke kadau ha kai kum tu Vigilius le apa ulat telat pat ka sya berngem pat ka ting ya ke jing yap di kisu kongu ya ke jing penong balak penong lupa dah kiwei di kalajia kumta tinggi di bentip ya ke jing jia pasami kum kita bong ki hikai bakala di kum no ngilak benong upop umlak ban bakala di nomor kata koparlok kopar bangit tungin wat ya kiten rai jong ke jing jia ba sisa haka history kumbangal ong ne pat don haka dokono ka history jong kabalang Katolik barok kawei ba adon kano kajing penpakala ya kane ka bor ko ba Yesus Kristus lapan set halor u Petrus bat kitu ki ba mi peteng hadin jong u di komen ke para to ai pakane kan yarap ya pi ban tu ya ke ba sisa pada ke bom sisa bat petken mabiang abakut kitu ki ba kwa ban tit ya kini ki medal sampai jaka description below sampai jaka description hapo mo desa chatit na kitu ki link badon hang tu pat pin sa type hi ya ke address jong pi kan sapoi sa ke address jong pi nda pila dap siu la pendep na hodong kan ba ka tu ka website ka ong ka batai ya pi so syubut ke jing batai jong tu ka website te kan sa yalam ya pi mo kan ne na po amazon.in pila ban yo ya kan ne ka Amazon ta sa ai ki jing .com por khoi ki ba ladon ha tu ka Amazon di pin sayo yakine sapun kam dalayo pakerku wa sawat ya ki jing duai ba ya dei pat kane ki don ki jing duai ban kerku ban penlong sakramental yakine ki medal kine ki ding pena mo dei ke ba su duai car padar ki don lagi jing duai ha ka ba ki don ki jing duai pat ki jing jubab hang tu di sawat ya kataru lada pimyo de sa let's say pin sayo hi ya mobile number jonga na YouTube na ki mas bang ai mas ka bakut jong ki mas dan berbuar ki nomor hang tu arteli pilaban page hang tu ya mobile number jonga ru te boleh sibun ya ka puar ke jong pi to try unya rap pi ha ka jing yai wat jiti jeliu ya la ka jong ka jing yai Kristan dengan sekundu biang ha ka sinikong panuhan